Ka Meghalaya State Commission for Women haka artrik jemang araja arpulai kalapha ya ka jing sngewlem shaka yin ka sem jong ka samla Valinda Binong ka badei ka samla pule na ka shnong marngar ka bahap hapo ka Ribhoi district ka balakhalat no haka arpnyu tarik yayong araja arpulai haka rukom basngeu trimbat sngeu ngiu kumban supen kan mau ka samla Valinda Binong ka dei ka samla pule ka bana ka shnong marngar Kabalej ban pule syam Rajasthan hapo ka Modi University kum ka fashion designer palalab ya ka met jong ka ne ka samla ha ka rukom ka ba isubas niu ya ka rukom khrat jong ka ne ka samla kat kum ki bahaying kim pediang ba ka ne ka samla kan shimela ka jong ka jing im henry ka de ka jing bishni jong ki we ki briu ki ba pule lang ha ka te ka jaka kumta ka Meghalaya State Commission for Women ka pentikna bakan persang ban lekat kum ka jingla bor jong ka commission ban pentikna bakan ne ka jingja ya ka ne ka samla kan don ka jing swat bnya ka batikna bat ka samla Valinda Binong kan yo ya ka jing bishar bahok